nulong jing duai kerpang. Da kaliang jong ke sorkar ke bangi kerpat kolong ki jait niam ki ba pher kerukom duai le ni kerukom le niam kat ke ba phiale. Ngi ailat ru ba san minit ki batit baje la si haki mane la ni haki jaka mane blei jongki kila ban le kumta la ni ki bale da ki wei pat ru kila ban le kumta bat ni play ya kani hakapor khat wei san phosan bat khat ar baje thik kan sedang kapria meeting te ya kata ka banga suka ban pentip bat kumju ru ban kerpat ya paro kinok snong jong jela ka jongi bakin ya join lang ha kani ka prayer meeting na ka benta bangin job thma na uneu knyang jingtam ubasir khai